Let's go. Kum ka dak ka jingburom ïa u Manmohan Singh, ka Congress ka la pynsangeh noh ïa baroh ki program na bynta hynriew sngi ban wan. U Singh u dei uba pynwandur ïa ka jingpynkylla ïa ka ïoh ka kot jong ka ri India ha u snem 1991. U la khlad noh mynnin shiteng miet ha ka rta kaba 92 ha All India Institute of Medical Science hapoh ka nongbah New Delhi. Ka Congress mynta sngi ka la pynbna ïa baroh ki program ba thikna jong ka seng kynthup ïa ka jingrakhe sngi seng jong ka. Un pynsangeh noh na bynta hynriew sngi ban wan kum ka dak ka jingburom ïa u Myntri Rangbah Duh barim, u Manmohan Singh uba la khlad noh. U Manmohan Singh u dei u riewsaiñ pyrthei uba la plie lad ïa ka ïoh ka kot ka ri India ha u snem 1991. U Singh u dei uwei na u Myntri Rangbah Duh jong ka ri India uba la shakri slem bad la kheiñ ïa u kum u nongshna, u nongpynwandur ïa ka jingpynkylla ba kongsan ha ka ïoh ka kot kum u Myntri Rangbah Duh ha u snem 2004 haduh 2014, bad shuwa kata u ju bat kum u Myntri ka pla tyngka. U Manmohan Singh u la shah sumar ha kawei ka hospital ha nongbah New Delhi hadien ka jingpang kaba la nang kiew. Na pdeng kito kiba la ai burom ïa u Singh ki long u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi, uba la thoh ha ki social media, ka India ka sngewsih halor ka jingduh noh ïa uwei na u nongïalam ba don burom jong ka. U Modi u la ong ruh ka jingstad bad ka jinglong rit mynsiem jong u Singh ka paw beit ha ki por ba ïakynduh bad u. U la pyrshang shibun bad pynbha ïa ka jingim jong ki briew ha ka por ba u long u Myntri Rangbah Duh, la ong u Narendra Modi. Ka Priyanka Gandhi, ka khun jong u Myntri Rangbah Duh barim u Rajiv Gandhi, bad ki dkhot jong ka seng Congress ki la ong ba u Singh u long u briew ba shah, uba stad, uba khlaiñ bor bad ba shlur haduh kaba kut. U hynmen jong ka u Rahul Gandhi, uba dei u nongïalam jong ka seng Congress mynta, u la ong ba la duh noh ïa u nonghikai bad u nongpynïaid. La kha ïa u Singh ha ka 26 tarik u September 1932 ha kawei ka shnong kaba kynjah ha ka jylla Punjab, ka shnong kaba duna ka um bad ka bym don ding elektrik.